ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Uba proses ti sau kumi ubadai UMLA jong kaseng Kongres na Maulai constituency haka khatlai tarik ubanai nailor arajar arpuai ula kentu ke sorkar jella bakadai ban pinsted no mardor haka bayadai bat ka jingdawa jong ki paj ba nongsong snong ka Maulai na ka benta ban penkin ria no ya ka ketemsa jong ki pulit Central Police Reserve Force ka badan ha Maulai nongkwar. Kajing dawa jong kipai ba nong song snong jong ka snong Maulai ban penken riano ye kani ka ketemsa ki pulit CRPF nakajaka jong ka tanat arts and culture ka badan ha Maulai nongkwar kadong hadin makalami ka jing huri hura ka bajor bha surok ba Shillong Guwahati ha ka than Maulai ha ka mid jong ka khat santarik ubnai nailar arhajar arpuai ya ketika CRP kami nadok ki por menshwa nak liang jong pai ba jong Maulai hi kila dawa kalong don kam ban pegerian no ban shift no ya ketika CRP kam na po nong kwar sa ki boi pada ki benta ki ba kham long shift lan de kim de ki jaka kalong ba ki song majan pai ba ti haki por men shkan fi haki por men shwa to menta kam da mi shu jing ya de haki por men shwa ketika CRP af ong ni CRP nak por sa por kalong ki jing pun bi ha sibon ha ki jing rumah pos no bot hau di tu support lagi deng teng lawan dokti deng tu tu wirong sesnong sithau berkhai di kisong tu CRP hi di gibriu manabar di Central Forces tim tip ha ya ka jinglong jiman sesnong sithau teng kilek kumar komni kumtai demi bahasibun jing kumar di ka benda ka ar pede kalong ba ka jingdon hi jong CRP hang thi kalong ka ora ba sibun ba ka jinge khamtam gi nong song snong jong ka nong kwar bat kumju ka Maulai hi barok koi menhagi don hagi pop mensuang abadon kanu do jing lumar hagi benta jong Shillong aban nakle jong ni CRP kai ga bakile onolawan gi duty laban de meti Shillong ni ga benta jong ne pom mekria anawan nang tu teng ga ki kalong komni kam tai lai di aba ma kan jong ki da poi chang ti pemulai teng bom kumar syok kumar ule kumar ni pai ba teng lami sibon bhage ki bo jinge ti kumtur men hakani haka men haundi benai Agos beladep klatrik benai Agos kaja kumtu kum hakabadi baka ajing klanot jong unong lam berim jong ka channel si ba si MC thank you ban nak liang jung yu kalong hal khlat kumtu nang pai ba lawan men miet kelaya lawan ya kumtu de sing sem de ba sosi kalong hakatu ka si ga miet aba dem hakatu miet hadin ba ladep ya ban tep dan burom ya ka met jong ba nakaliang jong pabet ka met jong ba chiris dik CRP kaliya nang tu anaya nang tu tentang nakaliang juki ngam tip ai wal polong ki waleng ne juki la hiar kila bom kila tiet kam tam ki pai ba dikatu ka jingja kala ja hatu si ka de kam tam e apa hong ni apa hang ni ba ka jingja ba nakaliang juki ki ja ka ja ka dong hang tu po lat thlong par kum ju nak ka bantak la ta ba nokwar ba ta ka de ka block 9 ka block 10 ka block 7 ka ta ba kibaki nakaliang CRP kila bom kila tiet kila runga kisong git ha por khai du jing le kumar ka jongki de tadi nang tak ai ka pelong nang le jing boro kalong kila ya phaidin kila ya boro kila ken sing CRP kam de to ha ka bani ba ka ni ka benta to nakaliang jong hikmat hi ha ka bani ba ka ni ka CRP kam mangai ka jing e ba ka mi nang thina po yo thina po jong CRP de khnang ba kan sukan san dong sadong di hakani ka dorbar ke bolong mata nakaliang jonga mang ni ro mata hi ngala bu mata ka jing kali jak sarkar kong to hato nakaliang ka sarkar kadon em ka jing temu ban weng no mata ban shift no ya ketika yang ka sip pam ten mulai nong kwar su benta jong wi ka benta jong ka su benta bade kadong wa ka sarkar kadon jaka nakaliang ka sarkar hi kala rai kalong hakabede ba ka CRP kam ne pemulai soka ka ong shen ngin sepakria no ya ti CRP kam nang ten nong kwar syagwi badagi benta jong syagwi benta ka syong start slok jong ka sarkar la ka di benta slong ne basabar kata ka syong start sarkar dia kata am ka di benda kaliang ka soka kala kular ban weng no menta ya tika jaka di habang la kular ngala kuliru hadu support kat no benda kaliang ka sarkar kan weng no menta ya ti CRP kam no tika jaka benda kaliang jong ka sarkar hi kala kan syai ban shen on saweng no ya kati shen saweng no ya tika jaka bat nge scam kalong ba nakaliang jonga hi nga kan karpat ya soka ban kham kloi ya kan benta
Di hang ni kejuk kawan hang ni bentah pimpin suhu baka komunikmat hi ngisim serius yagi isu. Mudai kalau bang isu nak dia jeng isu kren kumtu kala kun no katu. Di hang ni pisu thu kalong baka don kam ya ka sincerity baka long baka sincerity baka seriousness jong kena ikmat. Dengan kajong dia kipai ba orang nom ikmat uba syukia nam tak isu la kadai nam tak development lang investment la kadai isu bade jong ka konsi ba jong jelahi ba ko we di kom tu lara po assembly pi song thu ka kam jungi ke MLA ka kam po assembly te lara po assembly sarkar kala kular pa dong jing mention ba ka CRP kam ka bdan po nong kwar sa shift no bangi scam nakaliang jing pai ba nakaliang jungi hi ka ba ko ba jong kam long shift ban CRP ba shen ngim ko asu ban i hang thi Pari kuat bahkan weng dong thi nam tak jingbit nam tak jingbiang ka bade jong pai ba jong mulai bar kom jo ki bri ki ban hab ya lengba pi ya lengba nang thi ka jaka bar ke bang susu khamtam ha ka bade ba thi CRP kambi bar hab mulai ke mulang matahi ke long ba nakaliang jong polis kam jo khampan kam hab mulai ki thi long tang ka jaka te kam kami hab hi mablen bar bisu thu ki di training ke boyo maki ke long dadakowi training Bang mengimlak masuk hanur kom deal nam tak pai ba tak pher nam tak jongi nak nam tak mekria polis jongi tak jinggat pat nak le jonga hi ha bari bakaniru sarkar kan berkeluar ban berkeluar aku berkeluar pandang le jonga ngam sabudin wi kaniru man pentingna ba ka CRP kam ka bandang thina po jong nang thina po nong kwar chef no sya ki benta bade ka komujing kwa jong sarkar hak jaka sarkar